Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ki katto katne ngut ki samla kiba la lah ban dei ki dkhot jong ka kynhun niam Hindu ki la leit ban pynpra ïa kawei ka jingpynitynnad Christmas ha kawei ka petrol pump ha Lower Assam jong ka Nalbari District. Ka jingshah pynpra jong katei ka petrol pump ka dei hadien ba la pynrem itynnad bha na ka bynta ka jinglehkmen Christmas. Kane ka jingjia ka la jia ha kawei ka petrol pump jong ka Oma Energy Station jong ka BPCL petrol pump ha Sartra, kaba hap ha Krokaphar Police Station ha Nalbari District, ha kaba ki kynhun jong saw ngut ki samla ka la rung ha katei ka jaka ha ka por 7:30 mynmiet ban pyrshah ïa ka jingpynitynnad Christmas ha katei ka petrol pump. Kine ki samla kiba la kam ba ki dei ki dkhot jong ka kynhun seng Hindu ki la dawa ba dei ban weng noh ïa kine ki jingpynitynnad kum ki lait ba pynthaba ki khlur ba la buh ha u dieng Christmas. Ha ka dur kaba la ïoh ban ring lyngba ka CCTV, la ïohi ba ka la mih ka thma ktien hapdeng ki nongtrei bad kine ki samla, ha kaba kine ki samla ki la pynpra ïa kine ki jingpynitynnad bad byrngem ban wiang ding ïa kane ka petrol pump. Kine ki samla ki la thmu synreit umphniang petrol ha kine ki jingpynitynnad ban wiang ding. Ki pulit ki la poi ha katei ka jaka bad ki la shem ba kine ki jingpynitynnad Christmas ki la shah pynpra. La leit ban ai ujor sha ki pulit jong ka Khokhrapar Police Station, hynrei ym shym la register satia ïa ka ejahar ba la ujor. Katba na ka liang jong u SP jong ka Nalbari District ka la pynthikna ba ki pulit kin sa tohkit ban leh ïa kaba dei ban leh. Ngi dang tohkit haba ïadei bad kane ka jingjia bad ngin pynshitom ïa kiba don kti katkum ki kyndon jong ka aiñ. Ngin sa register mukotduma haba ïadei bad kane ka jingjia, ong ki pulit. Kane ka jingjia ka la mih ka jingpynrem na kiba bun balang ba kam shym la don satia ka jingburom markylliang hapdeng ki kynhun niam bad ka jinglong laitluid ban mane.